Kublai pi baro. Ngidai kasur jong upai ba. Hakani ka episode ka bamanta kasngi inya kran chpang kawai na ki conspiracy theories kabala pao ba hakani ka pertai kata kadai ka depopulation agenda lani kata ka jingkwa jungkini ki brio kita ka secret societies kita ki illuminati bakin pendunano ya ka jimbun brio hakani ka pertai baro kawai bat kumjuru ngin bataya pi shpang kita ki mod jingtai kiba kerteng ki Georgia Guidestones MD tangkani Henry hakani ka video ngin bataya pi shpang ka agenda 21 ki Simpsons ka UN bat ki weda te ya kitu ki bakwa mani o shishu ka jimpen shai halawar kini ki topic pilawan pet tening kong ning shabe pini bantip ba kata ka depopulation agenda ka dai ka ai ban batay lingkot ipi kata ka depopulation agenda ka dai ka kam jong kini ki elites lani jong kita ki brio ki babat ya ka borba cylinder bat ki basan shari kani ka pertai kum ki Illuminati ki Skull and Bones ki Freemasons bat ki weda kani ka agenda jungki lani ka thong ka jungki kadai ban penduna ya ka jingbon brio lani ka population hakani ka pertai ya pi ki padbapat ki bam tip sipam kita ki Illuminatis ki Skull and Bones ki Freemasons in sa batay binya bat batay sha ya pi sipam jungki hakiwi pat ki video ki jungi ki ban sawan bon na pi ki bam nget ya ka ki population agenda Henry in sa pani pi ya ka jing shisha ba kini ki don bat ki last tang ja hakani ka juk jungi menta but in sa paniyapi, bon kita ki evidence lani ki sabut hakani ka video. Tomentang in stang man patay shuayapi, ya kita ki mod jingtay kaba ki khot ki Georgia Guidestones. Kita ki Georgia Guidestones, kidi ki mod jingtay malat how host nam katkandais pa prapo. But kidon ha ka state bakot Georgia, kabadan ha United States of America. But kabalingo kalong bahadu menta emdon batip ba manu bashnai kini ki jingtay. But kadon jimbot iu cylinder habala shnai kini. Lada pipet bahaya kini ki jingtay, pinsay i baladan ki mat balatho hakani ki jingtay. Kabalong kum ka kubor yang i baro. Ye kini ki jingtho hangni lapan iba, kini ki secret societies, kinsa wan lam shani ya kata ka New World Order. Lani ka an bunsan syari ka pertay, tang na kaway ka government. But lada pipuli ya kita ki jingtho hau New jingtay pinsay iba, ka pertay ka ladon kam kalo ya kata ka New World Order. But ali nginyapit ki kita ki man balatho hau New mau jingtay. Kilatho shipotali ki mat hau New jingtay. Kamat ka baningkong kadai, maintain humanity under 500 million in perpetual balance with nature. Kabamut bangi di banbo jingmot ba, pendunay ka jimbon beriw lani ka population agani ka pertay, tang hapo ka, 10 crore. Ladang ipit pat agani ka por, ngin iba, ka population jingi, kadon hapo ka praspa crore ka jimbon beriw, agani ka pertay. Kalat ika jimbon beriw ha ka pertay, ladang ipit tang hakari India jingiru, ngidon hapo ka sispa lai po crore, ngut ki beriw ki basa. Hangni pat ki kran baya ka pertay hi barok away diwan pendan tang hapo 10 crore mut ki beriw. Dimenta ka wan ka jingkali ba kumnu kan urlong ka jingkwa jingini ki elites. Bat manaw ban le ka, bat nginong sapi baya ka ni ka agenda kan le ka United Nations. Bat kitip bakalas nang ban le ru ya ka kumnu bat balay ya ka ni ingin sa patay. Kamsakman. Ti alingin niya pet ya kamat ka baat. Guide reproduction wisely, improving fitness and diversity. Kamat ka balatho shipang ka childbirth law. Lani ka an nakabenta ban kaya ki kalung. Bon na pi ki blatip baladon ka tu kan itali ki riha ni ka pertay ki blapan mi ka takaan bariman ka tang iway lani armut ki kun kumbalong ha China ka don ka takaan ka bagi khot ka one child policy ha ka ba ka ri China ka don ka takaan bakam sha man ka balad iway klung but ha ka ni ka jing tho how Georgia Guidestones kila tho baya ka pertay hi barok away di man panhap ha ka ni ka jukaan Kamat ka balay, unite humanity with a living new language. Lani, ka jingkwa jingki baha ka protehi barokaway, ka di bandan tangkaway ka katiyan ka banginyakran. Lani ka one world language. Kabadi ka point ka basan, haka agenda jong ka new world order. Kita kisantli ki point jong ka new world order, kilong kumni harum. Kabaningkong, one world government. Kabamutru ba di bandan tangkaway ka government hashitilap ka partay. Ka United Nations, kalakrandu yakani. Binding ourselves to international rules over the long term enhances our security. Point ka baar, one world currency. Lani tangkaway ka pisa, kabangin penankam hakani ka pertay barokaway. Ka point ka balay, one world language. Lani tangkaway ka katiyan ka tlit, babangi baro hakani ka pertay ngi diwan yakran. Kabasaw, one world leader. Lani tang uwi unong sansyar hakani ka pertay. Kapor kabansawan, kapor kapa ansansyar, ya ka pertay daw tau anti-Christ. Lani ukras lamler. Kapoin kabasan, one world religion. Lani tangkaway ka jat nyam haka pertay baro kaway. Mentah bangiladap banya tu ipi kita kisantli ki poin jong ka new world order. Nginya paino sa kamat ka basaw ka balato hau tau Guidestones.
rule, passion, faith, tradition, and all things with tempered reason. Kabamut yaga jingkwa jing kibriu, diban pat naga jing Aisha, lani ban control yaga jingkwa jing kibriu. Kamat kabasam, protect people and nation with fair laws and just courts. But even sumari kibriu, but yakiri daga an kababa. Kadul kabahanrio, let all nations rule internally, resolving external disputes in a world court. Kani kadi kata kapon, hakabaki akran menshna ya kata kaway ka government hapo ka perthay bro kaway. But ya kani kapon, latho ban panishay baki kwa ban one lam ya kata ka one world government lani kaway ka government ka ban sanshari ka perthay bro kaway. Lada piling mo, but lada pim tip, but lada pikwa ban tips pang kita ki one world government. Hilabu ya ki links haka description hapo. Hilaban pet ya kita ki links. Kapon kapat nyo, avoid petty laws and useless officials. Kabamut bankiar nakian but nakibriu sorkar kibam danjimentoy. Kamat kabapra balance personal rights with social duties. Kabamut banpenyaran katlang yaka hok jeng kibriu but yaki kamba kabakille na komenta kapurtay. Kamat kabakandai price, truth, beauty, love-seeking, harmony with the infinite. Kabamut badi banay nam yaka jing shisha yaka jing baha but yaka jing e. Kamat kabashpo, be not a cancer on earth. Leave room for the nature. Leave room for the nature. Kabamut, bawat long ka jingwit, lani ka jingpang, lani ka jingstom, lani ka jingjabo. Yaki briu, yakani ka parthay, yakani ka mariam. Bat kabamut, bayakum kini ki jad briu ki baim hakani ka parthay, di ban penyap no yaki. Bat kini ki di kita sputli ki hukum, lani ki an ki platho hakini ki Georgia Guidestones. But kabalingo kalongba, yakini ki Georgia Guidestones, latho haki pratli ki jad ktiin, ki badon hakani ka parthay. English, Arabic, Sanskrit, Hebrew, Spanish, Russian, Chinese, but ka Swahili. Kilale kumni namar ban pensuk ya kibriu. Ibadon habarok mi ka perthay bagin puli yakini ki hukum ki badan hauni umao. But kidan sa artli ki bapalabha ki badan hauni Georgia Guidestones. Da pipet ini tliu ibadon hapleng jung ni umao. Kinyo ibet yaw tau North Star. Lani yaw tau klur badan shatay shaneng. But kumjuru kadon sa kuwi ka tliu ha jong jung ni umao. Kabatray kam kum ka astronomical calendar. Kabamut ba hamanda kapor ba kasap usngi. Kajing siya jung usngi kaha. Highway piway tarik jong man lau benay. Kilaro ban perkat babalay bangayat hui pish pangkini ki. Kajubab kalong kumni harum. Baro na pipiyatip. Banadu ki por menday. Kijudan ki jingjari baper. Kajing baman ro kasngi. Kajing baman ro benay bat kui de. Bat ki pon ki beriau nadu ki por bamenswa. Kijupan long ya kaknya kakriam hakum kini ki por. Kumba kita ki jad benriu ki black hot ki mayas. Ki baju penlong ya ki jingknya. Beriu hakum kita ki por. Bat ya kata ka culture ki black hot ki inhuman pagan culture. Mentala dangi paibiang sa kini ki Georgia Stones, nginyo iba hakini ki Georgia Stones su la jule ikini ki kam. Nangor bahaw niyo mau badan hapreng jong kini ki Guidestone, kadan kata katliyo hakabangi laban pet, yaka jing baman ro kasngi, yaka jing baman ro upnay, yaka solar equinox bari ki wide ki jing ja ki bayaha, bat kasun beneng. Ka solar equinox kadi kata ka jing ja hakaba kasngi, kaya ta hubed hapreng u equator joga pertay. Bat kani ka solar equinox ka juja arsen na kasislam, bat day na kani ka tliyo ka badan haw niyo mau. Pupilaman ni ka jing mi jong kasngi, hakani ka por solar equinox. Bat kani ki kamday ka pasu jarang kan Henry kilada tahu nang ya kini ki mau bahkan ya hap bat kini ki jingja ki baja hak bersai bat kini ro company begitu ki brio ki batau yo ni mau ki don ni kata ka jingit bat ki penlong kerpang bah ya kum kini ki jatsi bat kala penlong mu bah kini ki mau ki le kita ki rituals ki jongki lane ki kniar ki kriam daga ba penyap ki brio bat nilaro ban ong pi bakini ki ki baja shisha pila badum nget ya kata Henry ngin penshai shapi daga ni ka video. Hakani ka video pini iba halor jong kini ki mau kadan kadak snam ya kanila lap the way brio bakarting o Praveen Kumar hakapor ba open hair yu drone jamu uni brio la ya tho ba udan wi reuniam blar pot no ski pulet ba ki judan kita ki jingja ba knya ki brio hauni mau bat ba ki le kita ki pagan ritual ki jingknya ka ba ki pot na ki jat brio pagan lada pidon ka jing tips pang ki Illuminatis ki Skull and Bones ki Freemasons ki Julia ikini ki jingknya da ka ba knya do brio. Buat habangi isya bahagi ki Georgia Stones latho ikita ki an kumban penduna ika jingbun beriu haka pertai ka depopulation buat ki wida kala mendon ke ika jingadai hapneng kini ki beriu ki batho yakini ki an bat ki Illuminatis lani ki wigi secret societies namar kini secret societies ki kwaya katahi Pilar pun berkat badan ki beriu ki balik kam kai ki balik ada snam kai lani ki basyuthe ada karong Henry kam la man long kumta namar ka wei kalong
Bakini ki jat jingtai ki don ka jingjrong jingki ka bakot shaka arpu sam lai popot bat ka wei deru ngilaban ong shapi bakani ka jingtai ka don hapring jingki security camera lani ki CCTVs ki bapahara ya kani ka jingtai arpu sau kunta tila da don manu ki brio ki bathe kai de kasnam lani ki bale ki kamkai hakini ki mau kinsa shakyam bat kinsa shabat hakini ki security cameras ka bomut rupa ki bajahangi ki ja happening ka jingtip jingki he ki han jingpulut ki bahe bahan bat jingki brio ki bapahara ya kani ka jaka kini ki jingja ki dehi ki jingja jong kita ki elites lani ki brio ki badon bor hakani ka perthei dimantang ni ach ka benta kabar ningkong ning shabe ngilai I baka mat ka baning kong du hakini ki guide stones ka depopulation agenda lani ban penduna ka jingpon brio hakani ka perthei ka jingkli ka long baka dan chumatoi mun stokum ni manu ban le ka Nilong du shapi bayakani kan sale ka United Nations berkala da leru hakalai putrik April kat kandai spa kandai pulai ka UN lani ka United Nations kala pelat ya kata ka plan ka jungki ka bakarteng ka agenda 21 ka ba la tho hakani ka agenda ba ka perthei hi berokoi di banai kata ka development ka babaha di banai ka ka di ka babaha di banai ka jing sumar ka babaha ba di ban pendunai ka jing duk ka perthei ba ki wei de jing don kam jing ki brio hakani ka perthei ladang snap ya kan ni te ka smutanat ba Henry ka United Nations kala ong hi pleng balaban pen urlong ya kini ki baro dak ba pendunai ka human population lani ya ka jingbun brio hakani ka perthei badla da ki wadu pensai I ba ya kani la da declare lupa da ka United Nations shingi ki brio ki bon ba ki researcher bat ki brio ki bawad jingtip bat ki brio ki start ki ong ba ka United Nations bat ki wei de ki ri ki ba kruspa hakani ka perthei ki kwaman pendunai ka jingbun brio hakani ka perthei da ka kandai pusan persen shua usnam arajar lai po arajar sopo arajar sanpo namar baka UN ko ba ki bon kini ki brio ki basa ni ki perthei ki de ki useless eaters lani kita ki brio ki bomdan jimendoi ki brio ki bomdan ying dan sam ki brio ki beduk namar kam dan jimendoi kita ki brio bikinim namar ki shpen jabo jaban ni ka perthei bat ka jinda bahana ya ki bikin yapno bot ka don ru ka jing shisha ya kani ka don ka kot ka bangila yo no ni brio bakhat ya ladi u realize kani di ka kot ka sla official jong ka United Nations General Assembly barla da pi ko aban pet hidaladi ka link jong ka ni kot ka don ka description hapo Lada pipet ya ka page ka bakhan rio hakani ka kon. Kini ka point abala to hangi. The current decline in population growth rate must be further promoted through national and international policies that promote economic development, social development, etc. etc. Kapamut ba ya ka population growth rate lani ya ka jingbun brio hakani ka perthei kin habbanang penduna susu kadang ya kisnam man pen ba ya ka development jongkani ka perthei. Lada pibu ka jingkali mabalay hagari India pat ka population lani ka jingbun brio kadang kiyo manang snam hoad kadai ka takabaong mupi Henry lada pipet pat ikiway kiri hakani ka perthei pini iba ka jingbun brio hakita kiri kadang duna kadang ya kisnam. A government report out Thursday shows America's birth rate is the lowest it's been in 30 years. The downward trend will leave a smaller share of young workers paying into Social Security and Medicare. The number of babies born in Korea hit a record 17-year low for the month of February, prompting fresh concerns about the country's chronically low birth rate. Shalandat jangkini ki bon ba ki jingja ki ba mangingin tip. Yun kali pi kawai ka jingkali. Lada ya kini ki mat balabu ho New Georgia Guidestones kim don jimentoy ya kani ka perthei. Ti palay mga UN lani ka United Nations. Kabu ya kata ka Agenda 21 ka agenda man penduna ya ka jingbun brio kani ka perthei. Ka ba pini baka bot plan ya ka mat ka ba don ho New Georgia Guidestone. Shua bangin penkod ya kani ka video. Ngi kwa ban YouTube ipi sipang kani ka cartoon ka bakarteng The Simpsons. Ka Simpson kadi ka wika cartoon series lani ka cartoon serial. Ka bala penmi house nem karkandai spa prapu kandai. Ka balango pat kalong kani bakani ka cartoon series kamlong kum kiwai pat ki cartoons. Kani ka cartoon kalay thulu pa ya ki babun ki jingja ki bashir kai ki blaja kani ka perthei. Kum ka 9/11 ka jingjir ya u President Trump kum President America bat ki wai de. Ini thu ipi sipang ka wai ka jingi thulu pa ka bakani ka cartoon kaladap ai. Ka Ebola virus kadi ka wini kita ki jingpang ka balastang sapriang nadu usnam arajar katsau na West Africa. Kan news nam menchua aus nam kat kandai spa kanai punyo. Akawai na ki episodes jong kani ka cartoon Simpsons ka bakarteng Lisa Sachs. Lada bitu lupa ba kan sadan kata ka jingpang Ebola ka man sa sapriang habarokwi ka perthai. Hakum kani ka rukom hi ba kani ka cartoon Simpsons kala peni hakawai ka episode jong ki ka bakarteng The Back to the Future. Bau Donald Trump unsalang o president jong ka United States of America. Kani ka cartoon kala ya thulu pa yakini kay baro na dusnam kat kandai spa kanai punyo. Kibapun ba ki jingi thulu pa ki ba kani ka cartoon kala peni badla da piwada po ka YouTube badla da type Simpsons prediction pinsa ilut ya kita ki jingi thulu pa ki mamaki kala da yathu lani kita ki jingi thulu pa ki ba nsaja.
Mentangin ya thu ipi babalay bahag ni episode jong ka Depopulation Agenda 21. Ni crunch page panggaling ka cartoon series ka bakateng The Simpsons. Hagan ni episode kilala betulu pas panggata ka Depopulation Agenda ka bansaja. Ki babun ba, ki conspiracy theorists, ki researchers, ki doctors, but ki way ki riu shampang, ki nged ba kini ki vaccines, lani ki injections, ki don ni kita ki toxic chemicals, lani kita ki chemicals ki papen sapriang ki jingpang hakamed jung priu. Mangi ki priu ngimla manong ni kita ki vaccines. Namar ba kamed jungi ladap lupa da ka jingpang ka jingstong, but ladab ngim treban airu kini ki vaccines, in sa yo hi ka jingpang, nakabam ka di ka bangi bam, nakiso ki pai, ki secret, ki kiat, but ki way de ki jajimba. Ngila shate, haki priu man jang ni ka perthai bat larang imbam ru nginyap larang ibam ru nginyap tingi habban shu shimbet ya kata ki babun ki doktor ki batri bhai ka kamna di bat kimtip ya ka jing shisha bat ka ika badon na ki vaccines ya kila ai ka board ko kum na lord ki ban ai ki vaccines ya kila ya thu ki dawai ba and reshalin that la ai ki kita ki toxic la ni kita ki chemical ban penyap kloy ki brio knamba kindup yo ban pen urlong ya kata ka agenda 21 jumki Hakani ke episode jang ka cartoon Simpsons kani ke episode ka bakateng The Full Monty hangila pani bakidon ki ru herohan ki basong ki bapenlong ya kata ka meeting ka bajarjar bat ki kren bakin wanlam ya kata ka jingpang ka bla thau hi de maki nang bakin dup yak bon ki brio ki bangdan jementoy ban im kani ka perthai ban pen urlong ya ka depopulation control lani ya kata ka an ban pendunano ya ka jimbun brio hakani ka perthai Wat hakari India jungiru kilas dang ya kani ka agenda. Bon na ki batip bamenta ya ki long kami ki barmet ka government ki hospital but ki doctors ki ban bed haki banum khasuk chui ki khalung andrei ban shukha ya ki dakaba operate dakabale ya kataka cesarean surgery lani ka C-section but ki don rugi bele ban su no lani ban pen kot no ka plak hun jang ki long kami kanang ba ki num yo palat ye weina armut ki khun tela da pi parkat shaiba kani ka dei shisha baki board ya kani ka agenda 21 om tam hari India jungi badak pertai brokoi ka agenda jung kini ki Illuminati but kini ki ruhe ki rubaman ki basan syar kani ka pertai kani ka juk jungi menta kalas tang banya hap but kisla ki balingkong jung ka kod jing penpau ha ka Bible but kumjuru kisla ki bakhadu jung ka Bhagavad Gita jung ka Quran but ki wede ki kot nyam ki bla thoi ka khtin jung blai Yangi ki banget idi penbutan ki jingdwai banlat na kata ka New World Order banlat na ka One World Government banlat na ka jingsen syar yung tao Chris Lamler la New Antichrist uban sawan nadu ya ka media buat ya ki badan hang ni ka pertai laburi nang yu padpa nang yu common man ngiem ha ka pertai ka batop ka pertai ka bale ben ni baduk ka pertai ka banyan ni baduk ka pertai ha ka ba urus pa dan kuas pasyo ka pertai ka badap deki kam bamsab ka pertai ka badap deki kam auria Kepertai ke bedap dek jing sniu deki kambaman kepertai ke bakwai ke nuclear war kepertai ke bakwai ke tama bat kepertai ke belajat ngimla suban le Henry ngi diben kermen baga jing bahakan sawan biang yubu tangki jing duai ke perlok parjor bot wanum glad you play to blain ke khu yapi bat ye kito baro ki ba persang ban im ke jingem ke baha ke ni kepertai to blain ke khu lam yapiru ki brio ki bale ki kambaman bat ngi kermen bun pen bahano ki jingem ki jongpi Batu blay unkar khu ru ya kitu ki brio ki bamnget hu khu blay shibon ngin se shampat hak episode ka basa show aman kot kani ka video ngi ko aban ba tu mu pi ko parlok para jor tu kan mawan sakriang ya kani ka kubor shaki parlok ki jong pi shaki bayeng basam ki jong pi kan mau banyan you to subscribe button apo but banyan ru itu bell button hajan jumu kan ba pinyo jingte put ladang i plug ya ko video ko batmai khu blay shibon lano ngin kendet